Hagajing la kais dang jong ko Meghalaya State League haprenggi art league ken kata ka Nyawasa United Persia ika Shillong Lajong abo phai shakne ka jing la kai ka Shillong Lajong kala khori ka nam job hadin magalala ban Pynliem sok ya ka Nyawasa United da khandai la not bad hagane ka jing la kai udai borma me tongper ulayo ban Thep hat-trick Hagajing la kai tes saprenga Pakistan Persia ika England hagane ka jing la kai ka Pakistan kala khori ka nam job hadin magalala ban Pynliem sok ya ka England da khandai wicket baling bagane ka jing job ka Pakistan kala yo ban ra ya ka series da ar la ka way Hagway par ka jing la kai tes saprenga India Persia ika New Zealand hagane ka jing la kai ka New Zealand kala khori ka nam job hadin bagalala ban Pynliem sok ya ka India da shispa khatlai ron baling bagane ka jing job ka New Zealand kala yo ban ra lupa ya ka series hadin bagatam da ar la not Hagajing la kai Bundesliga haprenga Werder Persia ika Leverkusen hagane ka jing la kai baro art league ken hon kia khai da mar ar gol hadu bukut ka jing la kai Hagajing la kai haprenga Augsburg Persia ika Dortmund hagane ka jing la kai ka Augsburg kala khor ka nam job hadin bagalala ban Pynliem ika Dortmund da ar la ka way Hagajing la kai Indian Super League haprenga Mohammedan Persia ika Hyderabad FC hagane ka jing la kai ka Hyderabad FC kala khor ka nam job hadin bagalala ban Pynliem sok ya ka Mohammedan da Saulanon Agway pat ka jing la kai Indian Super League haprenga Kenhun jong Ridim Tlang ka North East United Persia ika Jamshedpur haba phai shakne ka jing la kai ka North East United kala khor ka nam job hadin bagalala ban Pynliem sok ya ka Jamshedpur hadu san lanot bad ha ka jing la kai Ugogoy badu ajere kiliyo ban Thep mar argol naga banta ka North East United aga jing la kai Premier League haprenga Kenhun jong goalkeeper ka Argentina ka Aston Villa Persia ika Bournemouth hagane ka jing la kai baro art league Kenhun kia khai da marshi gol bari aga gol pen ya khai jong ka Bournemouth la yo ban Thep hashwa ban kut ka jing la kai kata ha ka menit ka khandai peu plus rew lengbau ewa Nilsson Hagway par ka jing la kai Premier League haprenga Manchester City Persia ika Southampton aba phai shakne ka jing la kai ka Manchester City kala khor ka nam job hadin bagalala ban Pynliem ika Southampton da shigol lanot badia gane ka shigol jong ka Manchester City la yo ban Thep lengbau Haaland tang ha ka minit ka basan haga jing la kai El Clasico banengkong jong gane ka Samoy hapadeng ka Real Madrid Persia ika Barcelona haba phai shakne ka jing la kai haga kela step ka jing la kai ka long mari khai haga ba baro art league ken hon ki klemla ban ki jar Henry Day haga kela mit kata ha ka minit ka basan peu sau ka Barcelona kala yo bat penki jar nengkong lengbau Robert Lewandowski batang hadin ar minit kata ha ka minit ka basan penrew ka Barcelona kala yo biang ban Thep ya ka gol ka ba ar badia ka ni ka gol la yo biang ban Thep da Robert Lewandowski bad ha ka minit ka ba nyau phu nyau Ulamin Yamal uli yo ban Thep ya ka gol ka balai naga banta ka Barcelona bad ha ka minit ka ba pra peu sau ka Barcelona kala yo ban Thep ya ka gol ka ba sau lengbau Rafinha Badhadu bukut ka jing la kai ka Barcelona kala la bat Pynliem sok ya ka Real Madrid da Saulanot banne ha ka kerdan ka banengkong ha ka mi kheng point